Kani kadai ke Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmynsaw, Langkarding Shillong. Admissions open now. Komisi bentaban ai ke jingya da ka bapura syagi pait ba nong snong ki Nongïalam jong ka Hima Nongmynsaw steamship harangkat ka jingya don lang jong ki Nongïalam ka snong Umwali hapo ka Nongïalam jong usiem ka Hima Nongmynsaw uba flowing siem u secretary ka Hima Nongmynsaw uba Jonas bat kiwe ki nongsan syar snong jong ka tain langpi haga arterik luber arhajar arpo kila lek ban IT da ka jingtho sya u deputy commissioner ka West Khasi Hills district uba ti lungwa ban Dawa na ka sorkar ba kadai ban buno da ka Ktem Pulit hapo ka snong Umwali. Kani ke jing Dawa jong ki Nongïalam snong kadai namar ba ka snong Umwali kadai ka baju yaima na ka por sya ka por ya ki jing sya pendik hagi Pulit Asam naduk ki snem baladep. Ka opus kalong ka beton kam kata-kata ya ka snong Umwali namar bala ker saudong da ki karne pali ya kani ka snong ka jongi ba ngi wan IT ya kani ka kot how deputy commissioner jongi badon buram ba un pej bat un chim ka jing kri kerpang na bentakan eka jing Dawa jongi kum ka snong Umwali disiu ong ba ngangam don ka ngangam la ban kren kumno lane ban kular bat phi handre ngade ban ai da ka jing tho syaki bor ka bahlor ngakum usketri jong ka Hima ngatip ya ka dulir ngatip ya ka dokumen jong usiem te kate ka jingwan jong Anita Das kalong ka babe an ladangin pej kat kum ki kot kisla ka jingle jong ka kong Anita Das kalong ka babe an ka baong bakane ka de ka Asam handrai ladangin war bnia ya ki kot kisla kat kum ka map hoj menswa ngiru ngidang hap hapo Asam hakasnem khat khandai aspa arpawai barok kami klia kadang hapa Asam handrai menta hakasnem nyopo ar kala hap hila kajong temaki kin pin iya kamap kaba akar khandai spa anru posau kalong kaba be ain marba barok kami klia hi barok kawe kadang hapa po Asam berka silong kadang kang hap ka kadang hap kanong ba jong ka Asam na kaliang jong ka Hima kum skutri jong ka Hima ka persya ya kane bakane kalong kaba bakla ka jing kren ka jong ka